Ko hynmen ko para, to ngin duwai kyrpang ha kane ka Ïukharist bakhuid na ka bynta i Michelle Elizabeth Thabah ba la keh ïa ka sngi ka mynta ka sngi. Duwai na ka bynta Kelvin Kadesa uba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, na ka bynta i Banshimtilang Nongkseh ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Duwai na ka bynta Sophia Shullai bad na ka bynta ka jingkhoi jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingjatai bymjukut mynsiem jong ki Leonard Nongkynrih, Christina Nongkynrih, Sibarius Nongkynrih, Janita Mawlong bad Antonio Banlumlang Mawlong. Duwai ruh na ka bynta ki ïing ki sem jong Shaintiful Paliar bad Anthony Tongnirit bad ar ngut ki khun, kam kyrpang na ka bynta ki Anthony Tongnirit ba don hapdeng ka jingshitom. Duwai na ka bynta i Adon i Banela Marthong ba la keh ïa ka sngi ka mynta ka sngi bad na ka bynta baroh ki jingthmu jong. Duwai ruh na ka bynta i Virginia Tongni ba dei ka sngi ka jong i ruh. 340. Nombar 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Haleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai ha kane ka sngi. Ngin nang duwai na ka bynta ka jingkyrkhu ka jingai halor jong iwei pa iwei lyngba ka jingïasaid lem jong u Bernard Bakhuid. Ba ngin duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom, na ka bynta ka suk ka saiñ jong ka jylla jong ngi, na ka bynta ka North East India baroh kawei. Ai U Trai un nang kyrkhu kyrpang ïa ngi iwei pa iwei lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïohsngew ïa ka gospel mynta ka sngi. U Trai u dang kyntu ïa ngi iwei pa iwei ban ïeit ïa u, ban shakri ïa u da ka dohnud jong ngi, da ka met ka phad, da ka bor jong ngi, da ka jingmut jingpyrkhat jong ngi baroh. Ka jingïeit kaba janai. Ban ïeit janai ngi donkam ban laitluid na baroh ka jingtud kaba don hapoh jong ngi. Khamtam eh ïa ka pop. Bunsien ka dei ka pop ka pynjngai ïa ngi na U Trai. Dei namar ba ngim nang ban ïeit ïa U Trai ba ngi ngop ruh ha ka pop. Ko hynmen ko para, to ngin pynthymmai ka jingïeit jong ngi bad U Trai Bad ngi nang khuslai ha la ka dohnud ka mynsiem ïa ki por ba ngi pynsngewsih ïa u, lyngba ka pop, lyngba ka jingkhlaiñ jong ngi, lyngba ka jingtam sneng jong ngi, lyngba ka jingjaituh jong ngi, lyngba ka tieng ka thylliej bad ka jingleh jingkham. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, saitkut ïa ngi da ka jingisynei jong me, da ka snam ba kordor ka jong me. Nga phylla ha U Blei badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh khlaiñ, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata, nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sawdong, ïa ki angel ba kri khuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ngin nang duwai ba lyngba ka jingïasaid lem jong u Bernard bakhuid, ngin nang ïoh jingai ka jingkyrkhu halor jong ngi, halor ka jylla jong ngi, halor ka ïing ka sem jong ngi, halor ka jingim mynsiem jong ngi. Ko Blei ko Pa jong ngi, ai ba ngin ïeit ïa me ha kiei kiei baroh bad nalor kiei kiei baroh, ban dup poi sha ka burom, kumba la im ïa u Bernard bakhuid, kaba palat liam ïa ka jingpyrkhat briew, ïa kaba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi ha bneng. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad U Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei, junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab ka Ruth. Lynnong 1, dkhot 1, 3 haduh 6, 14b haduh 16 bad 22. Ha ki sngi mynba ki nongbishar ki la synshar, la don ka nemsniew ha ka ri bad uwei u briew uba na Bethlehem ha ri Judia u la leit bad ka tnga ki khun jong u arngut ban shong shnong ha ri Moab. U Elimelek u tnga ka Naomi u la ïap bad ka ka la sah tang bad ki khun arngut. Kine ki la ïa poi kha bad ki kynthei Moab. Kawei ka kyrteng ka Orpa, kawei pat ka Ruth. Ki la shong la sah hangta kumba 10 snem. Nangta u Mahlon bad u Khilion ruh ki la ïap noh baroh arngut. Bad kata ka kynthei ka la duh ïa ki khun baroh arngut bad ïa u tnga jong ka ruh. Te ka la mut ban leit noh na ri Moab ryngkat bad ki pyrsa kurim jong ka, namar ka la ïohsngew ha ri Moab U Trai u la wan jngoh ïa la ki briew bad u la ai jingbam ïa ki. Nangta ka Orpa ka la doh ïa khlad ïa la ka kiaw kurim, hynrei ka Ruth te ka la sah bad ka. Hangta ka la ong, hap peit, ka para kynsi jong phi ka la leit phai sha la ki kur bad sha la ki blei. Phi ruh leit phai noh seh kum ka para kynsi jong phi. Hynrei ka Ruth ka la ong, wat ïai ban shuh ïa nga ban ïehnoh ïa phi ne ban ym bud shuh ïa phi. Namar kat shaba phi leit ngan leit, kat kaba phi shong ngan shong. Ki briew jong phi kin long ki briew jong nga, U Blei jong phi un long U Blei jong nga. Kumta ka Naomi ka la wan phai bad ka Ruth ka nong Moab, ka pyrsa kurim jong ka na ka ri Moab. Ki la wan sha Bethlehem hamar ba sdang ka por ot barli. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewbha ïa U Blei. Na ka nambar 866. 866. Wai U Trai Mynsiem jong nga, wai ïaroh baroh shi tang. Ïaroh ïa U Trai Mynsiem jong nga, kaba ngan sa jingim. Ngan rai ïaroh ïa U Blei jong nga baroh shi tang. Wat leit shad ïa ki sim lynti ki briew bym la ïarap. Shu kut mynsiem phi leit phai biang sha ka khyndew. Wai ïaroh ïa U Mynsiem jong nga, wai ïaroh baroh shi tang. Kham suk u briew ba ïoh ïarap U Blei jong u Jakob. Uba ka jingkyrmen jong u U Trai U Blei. U Blei Nongbuh pyrthei ba ïeng ka bneng bad ka duriaw. Nongthaw kiei baroh ba don hapoh jong ki. Wai ïa U Trai Mynsiem jong nga, wai ïaroh baroh shi tang. Alleluia. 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 Ki langbrot jong nga ki shahshkor ïa ka ktien jong nga. Nga ithuh ïa ki, ki pat ki bud ïa nga. Alleluia. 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 U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Mathaios. Baroh ma me Trai. Haba ki Pharisi ki la ïohsngew ba u Jisu u la pynduh nia ïa ki Sadusi, ki la wan shi kynhun. Bad uwei na ki, u stad aiñ, u la pyrshang ban riam ïa u da kane ka jingkylli: Ko nonghikai, kano ka hukum kaba kongsan tam ha ka aiñ? U Jisu u la jubab: Phi dei ban ïeit ïa U Trai U Blei jong phi da ka dohnud jong phi baroh, da ka mynsiem jong phi baroh, bad da ka jingmut jong phi baroh. Kane ka long ka hukum kaba khraw bad ba kongsan tam. Kaba ar ka ïasyriem ïa kane: Phi dei ban ïeit ïa la u para briew kum ïa lade hi. Halor kine ar tylli ki hukum la seng nongrim ïa ka aiñ jong u Moses baroh kawei bad ïa ka jinghikai jong ki nongïathuhlypa. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ka Gospel mynta ka sngi ka hikai ïa ngi shaphang ka jingkordor jong ka jingïeit U Blei. Baroh ka aiñ jong u Moses ka kdew bad ka hikai ïa ngi ban ïeit ïa U Blei. Ym da ïeit malu mala, hynrei ïeit ïa U Trai naduh ka dohnud, naduh ka mynsiem, naduh ka jingmut. Bad nga kata ka mut U Blei u long uba pura ha ka jingim jong kita ki briew kiba bud ïa u. Bad ngi ïohsngew katto katne ngut ki Pharisi bad ki Sadusi ki la wan sha U Jisu. Ki don tang kawei ka jingmut ban riam ïa U Jisu da ka jingkylli jong ki. Hynrei U Jisu pat u la jop ïa ki. U Jisu u la lah ban ktah ïa ka jingim jong ki. Nga ngeit skhem ynda ki la ïohsngew ïa ka jinghikai jong U Jisu bun hapdeng jong ki, lehse ki la kylla long kiba janai. Bad ki la sdang ban peit pang ïa ka jingkordor jong ka hukum ka jong U Blei ha ka jingim. Ïeit ïa U Trai U Blei jong phi, ïeit ïa ki marjan marpa jong phi. Ko hynmen ko para, kane ka long ka jinghikai ba kongsan eh jong ka jingim jong ngi, jong ka jingim kaba ma ngi im. Katba ngi ong ïa lade ngi long ki Khristan, ngi long ki Katholik, ngi dei ban bud ïa kane ka jinghikai ha ka jingim. Balei ka pyrthei ka ïakynduh bun ki jingeh? Balei ka don bun ki jingïapait, ki jingjot, ki jingïaumsnam, ki jingbishni, ki jingbitar, ki jingdom? Dei namar ba bun ki briew kim pat shem, kim pat lap ïa kane ka jinghikai jong U Jisu ha ka jingim. Lehse ki la shem, hynrei kim shym la pyntreikam ïa kane ka jinghikai ha ka jingim ka jong ki. Dei namar kane ka daw bun ki jingeh kaba ngi ïakynduh. Ngin phai noh khyndiat sha ka jingpule ba nyngkong mynta ka sngi. Na ka kitab Ruth, kawei ka kynthei Moabite. Kane ka kynthei kam dei ka Jiw, hynrei ka la kylla long ka imei ïeit jong u David. Ka Ruth ka kylla long ka imei ïeit jong u David. U Blei u long uba khraw. U Blei u leh ïa kiei kiei baroh kaba ngim lah ban shemphang. Bad ha kano ka dur ka Ruth ka kylla long imei ïeit jong u Syiem David. Namar ngi ïohsngew ha ka jingpule mynta ka sngi ba ka Ruth ka la ong ha ka kiaw jong ka, ngan bud ïa phi kat shaba phi leit, ngan shong kat shaba phi leit shong. Ki briew jong phi ki long ki briew jong nga, U Blei jong phi u long U Blei jong nga. U Blei jong phi u long U Blei jong nga. Ki briew jong phi ki long ki briew jong nga. Kaba mut, kaei kaba ngi ïohi hangne, ka ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Ka la ïeit ïa U Blei da ka mynsiem jong ka. Ka la ïeit ïa U Blei da ka jingmut jong ka. Ka la ïeit ïa ki para briew kumba ïa lade hi. Ka la ïeit ïa ka hukum jong U Blei. Ka la bud bad ka la sngewthuh shai ïa ka hukum jong U Blei. Ka la shim katno snem bad ka Naomi, ka la shong tang 10 snem. Hapoh 10 snem, kane ka Ruth ka la kylla long kaba kham riewblei ban ïa ki paid Jiw, paid Israel. Bad U Blei u la siew noh ïa ka bainong ïa ka namar ka jingshaniah jong ka. Wat lada ba ka long kaba jyndil, ka la pdiang pura ïa U Trai, bad kam shym kwah ban ïehnoh ïa ka Naomi. Ka la long kyndei kaba don ka sap kaba kyrpang ha ka. Bad U Blei u la kyrkhu ïa ka, bad ong ïa ka, namar ba phi long kaba shaniah, nga la buh jingmut ïa phi. Kaei ka jingmut jong U Blei ïa ka Ruth? Ba ka la kylla long i mei ïeit jong u Dabid. Ko hynmen ko para, don kawei pat ka bynta kaba ngi lah ban ïohi hangne. U Abimelek u long u pa jong arngut ki khun, u tnga jong Naomi. Haba wan ka jingeh khyndiat, haba wan ka nemsyniew, ha ka jaka ban sngap ïa U Blei, u la sngap ïa lade. U la pyndonkam ïa ka bor pyrkhat jong u, ïa ka jingstad jong u, bad u la rai kyrkieh ïa ngin leit sha ka ri Moab. Ha ka thaiñ Moab. Namar hangne ngi don nemsyniew, hangto ki biang ka bam ka dih. Kaei kaba jia? Namar kata ka jingrai kyrkieh jong u, u Abimelek, u la ïap ma u, bad arngut ki khun shynrang ruh ki la ïap hapoh 10 snem. Teng teng ki jingrai kyrkieh jong ngi ka pynmynsaw, ka pynjynjar ïa ngi. Bunsien ngi rai khlem pan jingmut na U Blei. Hooid, une u Abimelek u la rai marwei. Bad hapoh 10 snem, baroh lai ngut ki shynrang jong ki ïing ka sem ki la khlad. Da kaba ïehnoh tang ki kyndei ha ki ïing. Nangta hapoh 10 snem ka la jia aïu? Ki la mih na Bethlehem, nangta ïa ka nemsyniew ym don shuh, ki la ïoh ïa ka bam ka dih pahuh pahai. Haba ngi kloi ban ïaishah hapdeng ki jingeh ba bun jait, lada ngi don ka mynsiem ban ïaishah shipor arpor, da kaba ïaineh bad U Trai, da kaba kohnguh ïa U Trai, da kaba pan jingmut na U Trai, U Trai un sa wanrah biang ïa ka jingkyrkhu. Hooid, bunsien ïa ka jingrai jong ki briew ki bakla, ka ïalam ïa ki sha ka jingsngewsih. Lada phi peit ïa ki ïing ka sem jong phi ruh, balei bunsien ïakynduh jingeh? Dei namar ba ngim ju pan jingmut na U Blei. Ngim ju ïamir jingmut na U Blei. Ïa ki jingrai kyrkieh jong ngi ka ïalam bunsien ïa ngi sha ka jingjot, sha ka jingsngewsih. Lehse ka lah ban long na ka liang jong ki khun samla. Haba ki ïakynduh ïa ki para samla, ki rai kyrkieh. Haba ha ka jingrai kyrkieh jong ki bunsien ki pynmong ïa ki kmie ki kpa, ki pynmong ïa ki hynmen ki para. Bad suki pa suki kin sa nang sngewthuh kata ka jingrai kyrkieh kam shym la wan na U Blei. Lehse ka pynmynsaw ïa ki ïing ka sem, ka pynmynsaw bad pynjynjar ïa ka kur namar ki jingrai kaba kyrkieh. Lehse ka lah ban ïalam ïa ngi sha ka jingïap, sha ka jingjot, sha ka jinglarai, kumba la jia ha ka ïing ka sem jong u Abimelek. Ma u u la khlad, baroh arngut ki khun shynrang ruh ki la khlad. Kata ka mut kane ka ïing ka sem ka la jot tiaw. Haba ym don shynrang ha kata ka ïing ka sem, phi lah ban mutdur, ym don shuh ïa ka jingher pateng. Bad ka Naomi ka la ong kumno ïa kita ki khun kynthei, ïa ki khun pyrsa, khie leit phai, namar ngam don lad shuh. Ngam don lad shuh ban kha u khun biang ba pynap haduh ban da shongkha bad ki. Hynrei ka Ruth, ka Ruth ka la pynkylla ïa ka rukom im jong kata ka ïing ka sem. Ka Ruth namar ba ka la ïeit ïa U Blei, namar ba ka la ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud jong ka, namar ba ka la ïeit ïa ki para briew, ka la ïoh burom, ka la ïoh jingkyrkhu. Haba ka kloi ban ïehnoh ïa ki ba ïeit ba toi na ka thaiñ Moab, bad ka kloi ban bud noh ïa ka Naomi sha ka ri jong ki Jiw, sha Bethlehem, U Blei u la ïohi haduh katno kane ka khynnah ka kynthei ka la kloi ban shah shitom. Da ka jingshisha kam don jingmyntoi ei ei ka Ruth ban bud ïa ka Naomi. Namar kam don ka ïing ka sem, kam don khun, bad ki la long kiba duk. Hynrei ka Naomi kam shym la pyrkhat ïa ka jingjynjar, hynrei ka la dap da ka jingïeit, ka la pyrkhat tang ïa U Blei. Ka la sngewlem ïa ka Naomi, lada ma ka ruh ka ïeh noh ïa ka marwei, mano ban peit pat ïa ka Naomi? Ka la ïeh ïa ka kiaw kurim jong ka. Bad U Blei u la kyrkhu kyrhai bad la kyntiew burom ïa ka. Bad mynta ha ka Baibl ngi don kawei ka kitab ha ka kyrteng jong ka Ruth. Bad ha ka genealogy, ha ka jingïapateng jong U Jisu, ka kyrteng jong ka la rung. Bad ka la ïoh burom. Bad na ka ïing ka sem, na ka snam jong ka la mih u Messiah, U Jisu. Kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kito kiba kloi ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Kane ka long ka jingkyrkhu ïa kiba kloi ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Kane ka long ka jingkyrkhu na ka bynta kito kiba kloi ban ïeit ïa ki para briew, ïa ki marjan marpa, da ka jingsngewrit bad ka jingsngewleh. Ko hynmen ko para, to ngin ïoh mynsiem na kane ba ngin ym dei ban rai kyrkieh ïa ei. Hynrei wat ha kata ka jingrai kyrkieh, U Blei um shym la ïeh noh ïa kata ka ïing ka sem, bad la kyntiew burom noh. Teng teng ïa ka jingbakla jong ngi lah ban pynbeit haba ngi ïadei bad U Blei. Lada ngi pynrit ïa U Blei, U Blei u lah ban wanrah jingmen jingbha biang ha ka ïing ka sem jong ngi. Hapdeng ki jingjynjar ngim dei ban duh jingkyrmen, ngi dei ban long kiba ïaishah bad ïaineh bad U Blei. To ngin duwai ba U Trai un shim die pura ïa ka ïing ka sem jong ngi, ba U Trai un pynjanai ïa ka jingrai jong ngi, bad U Trai un pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai ha khmat jong u. Ko Trai Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pynshlei ïa ngi, pynkyntang ïa ngi, pynlong ïa ngi ki khun ba kynsai jong me. Ngin ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. To ngin phla ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, u la ïap, la tep ïa u, u la thiah sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha ka mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. 376. 376. Simen bad simen sien, ko Jisu Khrist U Trai, ngi rah me ko Kpa, la jingai u kawei. Ngi long u kew u Khrist, Blei ban tylliat ha ka jingtynjuh, ban long u kpa. Simen bad simen sien, ko Jisu Khrist U Trai, ngi rah me ko Kpa, la jingai u kawei. Sa wan ngi long u Khrist, ha khem ha khñiot ha ka jingshitom, ban long ka wan ba bha. Simen bad simen sien, ko Jisu Khrist U Trai, ngi rah me ko To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. Ha kane ka jingleh niam bakhuid ko Trai, ka jingrit jong ngi ka ïakynduh ïa ka jingkhraw jong me. To pdiang hun ïa ka jingai jong ngi, wat la ki rit bad ki duna. Bad to pynriewspah ïa ngi da ka jingpahun jong me, kumba me la pynriewspah ïa u Bernard bakhuid. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. To kyntiew ïa la ki dohnud. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka duty jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ki por bad ki jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut, lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Namar kumba me shah ïa ka balang ban kmen ha ka sngi burom jong ka riewkhuid jong me, u Bernard bakhuid, kumta ruh me pynkhlaiñ ïa ka da ka nuksa jong ka jingim bakhuid jong u. Me hikai ïa ka da ki kyntien ka jingïalap jong u, bad me sharai ïa ka haba u ïasaid ha khmat jong me. Bad kumta, ryngkat bad ka kynhun jong ki angel bad ki riewkhuid, ngi rwai ïa ka jingrwai ïaroh ïa me, katba khlem sangeh ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid U Trai, bakhuid U Blei ki phai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. Trai U Blei Hosana, Hosana junom. Ïaroh ïa uta ba wan ha ka kyrteng U Trai, lyngba pyrthei ki dap da ka burom jong me. Trai U Blei Hosana, ka bor bad ka burom. Trai U Blei Hosana, Hosana junom. Ko hynmen ko para, ha kane ka por bakhuid ba kyntang, to ngin aiti da ka jingngeit ïa baroh ka jingangnud jong ngi ba U Trai un ktah, un pynkhoit pynkhiah ïa ngi, un ïada, un mih sumar ïa ngi. Duwai ruh na ka bynta ka jylla jong ngi, na ka bynta ka Ri Khasi Hills, na ka bynta ka North East India baroh kawei, haba kan don ka jingsuk ka jingïatylli, ba ngin ym don kano kano ka jingïaumsnam. Da shisha me long u bakhuid ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bang na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa ka ban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa ka ban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkoit pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem, namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Papa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, u Bernard bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta kiba bun ki jingdonkam jong ngi, ba ngin ïoh jingkoit jingkhiah, ba ngin ïoh bor. Nga kyrpad ïa phi ruh ban duwai na ka bynta baroh ki lyngdoh jong ka Jowai Diocese, katba ki sdang ïa ka retreat ha ka taïew ban wan. Katba nga dang ïalap ba ngan ïoh ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ban ïalam ïa ki sha ka syndah jong U Jisu. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïainguh markylliang. Ha khmih, U Khun langbrot jong U Blei. Ha khmih uba kit na ka pop jong ka pyrthei. Suk kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ko hynmen ko para, da ka jingjarjar ha ka mynsiem, khot kyrpad ïa U Jisu, pdiang ïa u ha ka communion mynsiem. A Blei ko Kpa, ngi ïeit ïa me. A Blei ko Khun, ngi ïeit ïa me. A Blei ko Mynsiem Bakhuid, ngi thrang ïa me ha ka jingim ka jong ngi. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me ba me la wan hapdeng jong ngi, hapoh jong ngi, lyngba kane ka Eukharist bakhuid. Me la kyrkhu kyrdoh ïa ngi. Me la hikai ïa ngi ban ïeit ïa me naduh ka dohnud jong ngi, naduh ka mynsiem jong ngi, da ka jingmut jong ngi. Ko Trai, kyrkhu kyrdoh ïa ngi iwei pa iwei. Kyrkhu kyrdoh ïa ka jingangnud jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka met ka phad jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ka mynsiem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa ki ïing ki sem jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki jingpan jong ngi, ïa kiba pang kiba shitom, ha ki nang ïoh bor thymmai mynta, lyngba ka jingduwai shitrhem jong ngi. Ko Trai, phah ïa ki angel bakhuid jong me halor jong ngi, halor kiba tlot. Phah ïa ki angel jong me halor kiba la sakma, halor kiba im ha ka pop. kiba kyrni ïa ka kiad, kyrni ïa ki drug, kyrni ïa ki jingawria jong ka pyrthei. Ko Trai, kata pynkhoi ïa ngi iwei pa iwei. Pyllait lut ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa ki khyllung khynnah, ïa ki skun samla shynrang bad kynthei, ïa ki longkmie longkpa, ïa ki lyngdoh sohblei, ïa ki bishop jong ngi, ïa ka balang baroh kawei, ïa ka jylla jong ngi, ïa ki nongïalam jong ngi, ïa ki doktor, ïa ki nurse, ïa baroh ki khun kiba don hapdeng ka jingpang kaba jur. Men nang kata, men nang pynkhoi. Pyllait lut ïa ngi na kane ka khlam COVID-19, ba ngin dup ïoh shisha ïa ka jinglaitluid ban mane ïa me, ban mane laitluid ïa me. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ki khynnah baroh kiba sngewkut lad ban wan jingïaseng. Kyrkhu ïa ki kyrpang, ko Jisu, ba kin ym duh jingngeit, ba kin nang ïashitrhem ïa me, ko Jisu. Pynshlei, ko Trai, pynshlei ïa baroh, ko Trai, ha kane ka khyllipmat da ka jingïashitrhem ïa me, ba ngin dup ïeit ïa ki para briew, ba ngin dup burom ïa me, ba ngin dup bud ïa ka sur jong me man ka por. Haleluia, haleluia, haleluia. Ko Trai, kyrkhu bad pynshlei. Haleluia, haleluia. Pynkhoi, pynkhiah ïa kiba pang, kiba shitom na pdeng jong ngi. Kyrkhu kyrdoh ïa baroh kine ki khun kiba shim bynta ha kane ka Eucharist bakhuid. Ha ki nang ïoh ka bor thymmai halor jong ngi, ka jingngeit kaba thymmai. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, ai bor ïa ngi, ai bor ïa ngi, ai mynsiem ïa ngi. Pynkyndang ïa ngi, pynkhuid ïa ngi, Jisu. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, Jisu, Jisu, Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la ai ïa ngi ka jingim bad ka jingkyrmen bathymmai lyngba ka met bad ka snam jong U Khun jong me. Ai ba ka jingïeit jong me kan ïai btin ïa ngi hapdeng ki jingma bad ki jingeh jong ka jingim. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewbha ïa U Blei. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long bakhuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingpang jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi map ïa kiba la sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na ka sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, me kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u sor ka poi jong pha Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai ïa ngi kata jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Ngin duwai da ka nombar 319. Ïa phi da jingim bymjukut, nga ïai leh sbun ïa phi, to ïai sah ha jingim jong nga. U Blei u la ïeit ïa ka pyrthei, haduh uba ki la kut marwei. Baroh ba ngeit ha u te kin ym ïap, hynrei kin ïoh jingim kaba bymjukut. Nga la ïeit ïa phi da jingim bymjukut. Nga la ïai leh sbun ïa phi, to ïai sah ha ka jingim jong nga. ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.